megalayapost.news Kat babu na kikimi kikipa hariboy district kamtam ki baduna kayo kakon kiale ban pha tho exam ya laki khun ban yo rung school Jawahar Navodaya Vidyalaya Nyangbari ban kershan ya kayeng kasem namar baduna ka jinglo jingsem Henry ka tegi jingmentoi baki khna ka district kidai ban yo la shakni no hakiwei pan kumbalalam da kaseng RBYF hadu saungut ki khna ki bomdei na kani ka district bat ki badai na barjula kilayo rung hakate ka school sarkar nakalyang ka RBYF sengkimi hapo jingyalam usamla shembok marba education secretary haka jingdon lang usamna Rishan Nongtri Assistant Education Secretary usamna Spirit Hing Employment Secretary menta kasngi kilaleg ban ujor bat ais nan daga jingtho shaw Deputy Commissioner Kariboy District u Dr. Abhishek Saini haba crunch kila pathai khubor hadin ka jingli kindu UDC nagalyang usamna Shembok Marba bat usamna Rishan Nongtri kilong bakani ka de jingyo roj ya ka hong jong kitrai district kabare banyo bha ban pule hagate ka school sarkar kabaduna ka jinglo jingsap na markumba ka seng kalalam kidon hadu saungot ki khna ki bakikot kisla jongki kidai lut na shabar jala bakantup arngun na Assam ki barung hakabha ki khna ka umling block bat sning block wei na ka jala Bihar u barung hakabha jong ka umling block bat ubalasyo tangka residential certificate na kasnong tamuli kuchi bernihan kat baki wei ki kot kisla ki debet na Bihar bat wei pat ompalla ban pensisya ya ki kot kisla jong u kum ka seng kadap daga jingso kya halor kani ka bentang ba kumno ki ki khna tangling ba ka residential certificate kinyo bandrung school hakate ka school sarkar kat baki wei ki kot kisla jong ki debet na barjula haka baka seng katharai sni open ban bakidon katu katni kiba perkhat tang na kamta ka jingmentoi ladi bat kayo nong simen Hoy Youth Federation Central Body menta kasni iwani kendu UDC babat kum u Vidyalaya Management Committee jong ka JNV Nyangbari te ngiwan hangne hadis ofet halor ka jing yo objektif kujongi ba kidon saungut ki bomdei napo ka Riboy District ki bomdei ki Traisnong ki bomdei ki Traijela ki bayo bandrung kli da bantaban pulih hapo JNV te na kalyang ka jong ka RBYF ngimla klem da simkhia ya kene ka benta namar bang itip ba kakta adu kata ya ki kena ki kimi ki pa ki badai try na po Riboy District namar kum bangitip higa balong ba 90% kadai ka baha ka jongi kum kitrai district jong Kariboy District te kum ban shu pentip chapi ki pajba jong Kariboy District kalong ba kini ki saungut ki khna ki bayo banrung khli hapo ka JNB ki dei hangne kum bang ilayo jing tip kum bang ilayo jing tho kalong ba iwe dei Amit Kumar idei na Bihar tang ba iyo kanika residential certificate na po ka Tamul Kusi ka Laimer te bat kini kiwi pada hadu mental ng ipadio ya ka detail ke jongki te andre kum kaseng nang yai budin ginang yai tokit bat ngin yai one mi siapo di office namar kumba udisi ulakola ringi ba un budin bat un berti kat kum ki guideline jong ka NVS lade kataka Navodaya Vidyalaya Samiti guideline admission policy ke jongki te hakan ke por ngam kerjibun namar ba kumbingi labi galong ba baro ki kot kisla jong ni Amit Kumar ki dei na po Bihar adu ka ipik Aadhaar ki ration card ki dei na Bihar uyo tang ko ka certificate na kanang kisnong kami ngala mention mane ka Tamul Kusi teng kumta ni kum Kariboy Youth Federation ni maham ya baro kiram kisnong bakim dei ban ai ikan ni ka residential certificate ya ki bomdei ki try district la namang ki try district ki basa besok bakhab ki balakhala he sadhang ne namar bakani kan kata ya ka hok ka jong baro bat khamtam ya ka hok jong kini ki ba lapun lakha lasa po Riboy District namar ba katkum ka guideline la katkum ka guideline jong ka JNV admission policy kalong ba 90% ka diga baha ka dingi diga baha jong unong Bihar unong Assam lene kiwi te hangne ngan nerkidon sangut ngarong bane henry gibayo objektif patikna ka detang uni Amit Kumar henry kiwi pat ngin padio detail ngindio tang ka kerteng bat ka jakasa ka jongki kata kalong Amit Kumar kumkaong bane de na Bihar
baar ide hima deka ibadai na po Morgaon Assam nantai balai ide purap sop kota ini pat adu mentalong ipadio kano ka address andre ini rum de na ka Nariboy district na nami kali ka jungi basa pa ide Ayush Prasad Sharma ibadai na Barpata Assam tehang ni kala kedau sai bagi dei na Barpata Assam na Morgaon na Bihar andre kumno kidang yele ban penrung hapo kajian bi nagaliang di kesengit dap bakajing solongo bakrau te bat ngi air kajing mahamba dalele ilada ngidei banjin ku bat kano ka ani kabade kabalong persya ya ka hok kajongi kum kitrai district kitrai jela ngi kum kasengim im salia ya katangi ikloi bandia tengku lani ikloi bandia tenju bat kano ka ani ro namarkane but kano ka an ka balong penne ka hok ka chungi buram menteri ka tu no ka khate no ya ka hok ka chungi kita ki lok pasha pada kapor da kemesim ka baso kya bat ka baso bitar nakaliang jungi kum Carbohydrate Federation adin bengilayo ya kini ki list jong kita ki kena ki ba de na sabar jong jela bat sabar jong district ka penlong yangi Carbohydrate Federation ba ini sakmat nomor ba kum ba ka pausai hang ni kalong ba mo kadon udak jingkeli ubahe let's say ba kumno kini ki kena ki banabar ke jela kumba nakaliang jong unong ilam jongi nakaliang jong ka addiction cell ila pensai ba kata kalong ba habaidai bot Amit Kumar ubadai na po Bihar nangta ka Hema Deka Purap Sub Kota bat Ayush Prasad Sharma kini berkhot sangut kidei ki breu nani ki kerteng jong ki khna ki ba na sabar jong jela te udak jingkeli ba he bre kalong ba kumno ba kini ki khna na sabar jong jela ki yo bandrung kerthap lane ban so singan lane ban yo rung lai lut hag bai dei bat ke jing rung school hapo JNV te kapau sai kedar ba lese kidon kino lane manur ki balong kita ki bakwan mentoi mo ki bapet ya ka bhashi mat ya kayo shimat kat hadu bakim saliashu let's say ban penyarap ban penyo ita kikot kisla namar gitip syai ban adu Bihar kumno kintip ikilat kiliti lada umdon uba napo kadong kathan jong lede te katahi ka ba nakaliang jongi Carbohydrate Federation ngiso ban pasat lane ban penpau ba Carbohydrate Federation kam aili bat kanum ailat hiru ya kum kita kijai binrio namar ba kanehi kalong kumba phi pechpo lani phi iben ikho ya kikun samla lani kikun kikti jonggadong ba kathan bat kumba kaktin kibreu ki juong ba kalawei jong kisamla aku jong kasnong kathau kalong lani kasong hangi kikun samla haba kumni pat chai kata kalawei jing kun samla mano ban shimi jing khli haba kum kini ki wanja ki kilong lani ki pau te sikintin nakaliang jungi Carbohydrate Federation ni sngo ban maham tange lane ban berngam le se mo hag bai dei bat kino ki kri nong sensar snong ki bai lami ga snong ga thau ni nang kermen ba nakaliang jungi kum ki kanhun sang balang na kapor ngi ju ya dawa lane ngi ju ya mi sesurok ban dawa na ka sarkar mo bangin yo kata ka ILP lane kata ka MRSSA enrai pelse ladang ilapat ba kum kine ki benta ba nakaliang kinong ilam sinong ki ba simpat da kawai galinti kata kalong ba kinyo jingmentoy simet da ka ba kin ais non ya kata ka residential certificate om ha ka kerteng jong ka temporary henry ki ais non wat ya ka permanent residential certificate ten nakaliang jongi ngi maham tange banang nis khamat kino ki ramba sinong dan kinong ilam sinong ki barangdon ni kum gene jumur jiperkhan ka ba jabo lani ka ba ileran ban pet nakaliang jungi nginum aili nginum ailat ngin yai budin bananis kmat lada pidang yai milin lada ngilap nakaliang asang nginle dagnu no kesinjam ka ba khamtange bat ka ba mapihi pin sahab bankit ya kijingi kli keju opor nakaliang jungi Carbohydrate Federation nasgo ban kerparu agabaidei bat ka administration mo ba kino ki dokumen sah ka ba swa ba mapihi pin issue pide ban banya pide ban pet
la kalong legal ne kalong illegal la kalong haglenti ka badai ne ka bomdai namar ba ngi kermen scam ba ka jingdon jong phi kum kinong yalam lani kinong pet kinong khmi mo ya ka bha kamiat jong dong than peusi la ngin lap ba ke jingle jong phi pada ka ta mat yong pat ya ka imlang ka salang kamtam ya ki kun samla ne ki kun kalawei jong dong than ngim ngi penpau ke jing susi ka ba jur la ngin lap kum kita ki benta ten rei nang ni smat ni sgo ban penpau ba mo kini ki berkhoj kan long ha ke jing peniat ka bakhoj ka basuba nagaliang jong phi kum kinong yalam ka bor district ba pinpej ba pinbenia kanang ba kanum don kanu ke jing do nong hakbai dei bat kinong songsnong jongka thamri boy lane kiwi ru ki district ki bahap apa kejela bi jongi Meghalaya Post.news